Kani kedai All India Radio Shillong ga khubor ban pulish phi dai ine bada lingdo kimat bakong san jong ga khubor minta ga stem hame khalia ke jinge thap bot ban jet yu nong mi khmat che ka yeng darbar thawain Rajya Sabha kan long minta ka sngi Quite stet ki balayo ye ka jingpang COVID-19 hame khalia Badu Ministry Rang Ba do Narendra Modi ulaong baki India kala shim ya karai rat ba da ka basha ban ple purano ya ka jing trai kam ka ba yade ba udoyong bat ka kam ti par ka khubor ka babnya ka jing thap buat ban jet nong mi khmat na ka binta ka wei ka shuki she ka yeng dor ba Rajya Sabha na Meghalaya kan long minta ka sni ba ka National People's Party NPP kala jet do Dr. Wei Wanwei Roy Khaluki ubanlong president kanik ka seng ha ka jilla kum ukurtong banyakhun na ka binta ka ni ka shuki Katba nakalyang ka Congress kabadon hakalyang persya kala jet daw ba Kennedy Cornelius Karyam kum ukurtong Hinriyo tali ka seng sign pertay kintok u Emily Shimed ubakirsyan ya ka NPP kabalam khmat ya ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kila pintik na biyang ya ka jingkersyan jongki yaw Dr. Khaluki kum ukurtong balaya monlang jong ka kinhun kaskan kini ka seng kabadon hakalyang sinsyar Kajingo chingkya jongkito kibalayo ya kajingpang COVID-19 kastet bha Meghalaya haki kindiat sngi balala hakaba kibadang don menta ya kani kajingpang kalahiyar sya kashipongud henin kasngi Meghalaya hadu menta don saw pulangut kibalangat hakani kajingpang COVID-19 kintop yaiwei ibalaklat no shipongud kibadang don ya kani kajingpang bat laipu arngut kibalakon Menteri Rang Ba do Narendra Modi henin kasni ulaong bagi India kala shim ya karai rat ba bat kata kalong ban ple purano ya ka jingprai kam kabayade bo doyong bat ka kam ti par khnang ban wanra ya ka minsi me khon shitom hapeng kitu ki badon hakani ka kam bat ban ple la ru ya ka yo ka kon habakren ha ka jingplat ya ka jinglila mi ka sauphui tli ki par doyong ban ya khai lingba ka video conference Modi ulaong bala shim ya ka sen jam ka bakong san bha minta ka sngi ban penlong ya ki India ka babyang hi nalade hakalyang ka boarding Ula ongru haba ailat igi private sector haki kamti doyong banya khai peteng kalong kumba plelat ban penya yaki marpo khendo jongkari kabawan basaw haka perthai naga jingdon yaki marpo khendo Menteri Rang Ba do ula ong baki India kadai ban long kari kabasyalan bun e yo doyong lada shim katkum ga jingdon jongka yauni umarpo khendo Kinong di tiar basyong madan ni harut surok kibana shillong hapo kalama jong katma urangli tur kalay kendo yaw sembut Menteri Rang Ba ban kirpat na Sarkar jala banwat ya kilat hakaba makiru kinyo ya kakamay kiji ka Sarkar jala kham hashwa kalaray ban pleno ya kayodo nadu kasngining kong katba omsya pat ya kinong di tiar madan kibahayo badhay kijaka baper jong kanong ba Haba ay ya ka dorkas ka bapan bansya yaki bakindi yaki jingde katkum kapali kadkhot jong katur kakong Angela ngat kalaong baga Sarkar jala kadai bansya ru yaki nongdi tiar basyong madan bakindi yaki tiar jongki da kapali kumbalong kiwei ki dukan bat ki jaka tray kam kani ka khubor ka wanshipi na ka All India Radio Shillong Yaka India legit kum kadkhot bashipor jong ka UN Security Council nakabinta alsnem hadin ba kalayo shispa prapusaw board haka General Assembly kabadon shispa khandai pulangut kitkhon kala sha jet nakathop Asia Pacific category nakabinta usnem 8000 rpw 8000 rpr kabans dang nadu ka shitrik ukala lingkot 8000 rpw kadi kasin kabapra Baka India kansyong hakamit ka UN kabakintop ikasantali kiri kumkid khot ki bane bachipotali kumkid khot ki bashipor unong mi khmat bane ka India sha ka UN UTS Timurti ulaong ka India kalayo ya ka jingkashan ka bashirham bha ha ka election sha ka UN Security Council bat kanyay biteng banlong kum kanong yalam ha ka jiatre lang bat ki weipat kiri Ula ongru baka jing shajit ke India shakani ka Security Council kadai ka jingu ijngai baka jinglong nongyalam ka ba aiman sim jong Menteri Rang Ba do Narendra Modi khamtam hakabakom kani kapor kabadon ka COVID-19
Deputy Commissioner ko West Jaintia Hills ulapin mi da ko hukum ka perking persha igi nongnya kali ki bapin kenya ka protocol ha ka ba hadien bakila deblet bo igi nong tray sarkar shigi jaka ba pair baki day banlen ki kit passenger pan ha ka por ba one pai ba dia ki nongnya trong ki ba one pai na Assam ki ba kit brio claim register ha mikhalia namar don ki brio ki ba let pin tipin ban ha hotel Highwinds Lakeside thal asken but ka ni ka day ki jingpin kenya ka protocol na ka binta ka jingwan rung sha ka ni ka jilla ka jingdon ki balakhya na ka jingpang COVID-19 kala nang keo hakari hakaba minta kala kot sha ka sanpu ar point kandai pun reu na ka shispa Kidon baro kandai pusaw hajar laispa arpusaw ngot ki balakot hado minta ya minta palat nriu po hajar ngot ki badon ya kani ki jingpang kidang don hapreng ke jing sumar Menteri Ketnat ka kot ki kya u Dr. Harsh Vardhan hinning kasni ula pelat ya ka kali badon ya ka laboratory ban test na ka binta ka COVID-19 ka baning kong ka iLab ni Infectious Disease Diagnostic Lab ka bantray kam hagijaka nong gandong jongkari ha ka bahang ni laban pindep ya arpusantali ki COVID-19 RT-PCR test ha ka shismi ba laispatali ki ELISA test ha ka shismi ya ka iLab la kershan daga Department of Biotechnology Ministry of Science and Technology Namar ke jing syam na ka medical report ke badang syudep syen bai wei irang ba bala kham herta imde ibadon ni ke jing pang COVID-19 kumbala pinna hashwa ibadon ha Dr. H. Gordon Roberts Hospital ke district magistrate jongkari bhoi district nongpo kala wengno ya ka hukum syong pinker pang hado khat sausni ya ki khat lai tali ki longyeng ha sam lem klish nong ke balai kindo barutei urang ba bar kilala banmi banlet bar banlet banwan kumbajulong Henry labatha pat ya baro okipat ba banbat perking ya baro ki jingbtha kumga jingpine jingai kumban riu put iwe ni iwe ban nomyolom bon riu shijaka ni haki dukan ka jingdeng ya ki mas ban nombia hagi jaka pat ba ban ya trailang bat ki bor pinyat district ki pulit bat ki rang ba shnong Hadin bat nriungut ki MLA ki National People's Party NPP ki lawengno ya ki jingkashan jongki na ka Sarkar Manipur Menteri Rangba ka Mikhalia u Conrad ki sangma u balongru u President ki NPP hakari u laong baulayakren bat ki MLA ki NPP ba on sapet kumnu unna ban pinbet ya ka jinglong jingman u Conrad sangma u laong mula sokhya ya ka jinglong nongilam u Menteri Rangba ka Manipur haka bayade bat ka jingshimno ya ki kambalabat de ki kattu kaningut ki Minister kabala pinsuru shakin nong yalam ka BJP jong ka Sarkar pedeng Henry lakalong kumno ru dang yai tenghi banya trailang de tat hado balangot ki MLA ka BJP kila inokam kala wanra ya ka jing bomyat betsu ki jing thmu kumba ki de ban long loong Menteri Rangba Conrad sangma Secretary ka Sarkar India Department of Consumer Affairs haga jing pak tin show Chief Secretary ka Sarkar Mikhalia ula pintim bayaka an bala pinjari haga santrik ujelew hajar arpo ka Essential Commodities Act sheja kandais pa sanpusan la pinbet biang da ka pinrung sa ya ka subsection 1A haga section ka balai jong kani ka an ka jing thmu ka long ban pin ka la ya ka agri sector but ban kintiw ya ka jing yo but ka jing keu haga kam jong kinong rem ka protocol na ka benta ki to ki bajulet barabor sha Guwahati ba ki jaga khaput ka Assam na Mikhalia ka long bakin hab banle ya ka test RTK habarung haga jaka screen but on sha banrung tangi ki to ki ba dien bala test lapin paw ba omdon ya ki dak ka jingpang COVID-19 henry la dak ka test ka pin paw ba ki don ya ki jingpang kin hab ban shong pin karpang bat banle ya ka test RT PCR hashwa ban pin kod ika khubor sa shisen ki mat bakong san Hamikhalia ke je thabot banjit yo nong mi khmat chaka yeng dorba thawan Rajya Sabha kan long minta gasni kot stand ki balayo ye jingpang COVID-19 Hamikhalia but Menteri Rangba do Narendra Modi ulaong baki India kala shimya karai ratba da ka basha ban play purano ye ka jingtrekam kabayade ba udoyong but ka kamti par but kattu kani ka khubor kala kot kabla wanchipi na ka All India Radio Shillong Hakapor Prabhajing in a sono baga Delhi station